Kenegere All India Radio Shillong ka khubor ban pule de afililia saugme. Kimat bakongsan jong ka khubor mentak step. Ka sarkar ka don ya kathong ban kintiyo ya ka pule puthi ka bapaka hakari laong Menteri HRD ka sarkar pedeng Prakash Javadekar. On bam smai unangilam ka Mizo National Front Uzoram thanga kum Menteri rangba bathamai ka jila Mizoram mentak sni. But ka general body meeting ba arpwe jong ka Meghalaya Veterinary Services Association ka longhnin ka sni ha conference hall jong ka tanat. Ka khubor babnya. Menteri HRD ka sarkar pedeng Prakash Javadekar ulaong ba ka sarkar ka don ya kathong ban aya ka pule puthi ka bapaka hakari nado ka kedan pule ka beret hado kedan pule ka bakham shajrong. Javadekar ulaong ya kane ha ka jelang ka longhnin ka sni ha New Delhi ka positioning India on the global education map. Ulaong ru bahagi kedan pule ki bakham shajrong ka sarkar klashim ki lat kilinti ki bakraw ban pen bhaya ka pule puthi hakari. Javadekar ulaong ba ka jingbo kerdan kaya rap bandon ya ka mensiam ya khun hapadeng ki jaka pule banang pen bha ya ka pule puthi. Ulaong ru ba ki no hikai ki de ki badan kamtam ban kentio ya ka pule puthi haki college ni ki school ba. Baro artlik yeng shong dorba jong ka parliament lapin no na ka benta hinin kasni halor kamat ka baide baga jingthi ya ki lingsun Rafale fighter jet ba ki wei de ki benta habara penlong biang ya ka jingshong dorbar ha ka porjan me jong ka lok sabha ka don ka jingatai ka bakhlut bha hapden ka tnat bu pisa ba ka lyang persha halor ka jingko jong ka Rafale habakdo ya ka hukum jong ka yeng bishar bhakhli do kari ka Supreme Court ki dekhwat ka lyang sinchar ka BJP ki la kno ya ka seng Congress baklai lam bakla ya kari halo ka ni ka jingyakut Menteri kampo yeng ka sarkar pedeng Rajnath Singh ula kno ya ka president jong ka seng Congress ba omdei tang bakai lam bakla ya kari halo ka ni ka jingyakut Henry ka persang ru banwanra nams new ya kari hakmat ka perthai baro ko wei Kayeng bishar bhakli do ka Supreme Court nen kasni kala kentat ya baro ki jingkerpat ki badawai ki yeng bishar bakan khmi bnya halor ki jingkno ki ba artin ki beide baga jingkot thiet ya ki lingsun Rafale ka kashri brakli da unong bishar bhakli do Uranjan Gogoi ulaong ba omshim nashem ya ka daw ko biang ban lusha ha ka beide baga jingthiet ya ki ni ki lingsun ka dor bat ki jingluksan Kayeng bishar kala ongru ba omdan daw ban artin ya karai ka baide bat kani ka jingkot ka bada ki $1 million. Ha Mizoram on penbam sma yaw noyalam jong ka Mizo National Front Uzoram thanga kum Menteri rangba bathamai ka Mizoram Haraj Bhavan ha ka por khare bije menta gasni Uzoram thanga unsalong Menteri rangba jong ka jila hakasin ka balai uralong teng Menteri rangba ka jila arsian kinthi kata na usnem khakandai spa khandai pupra hado hajar phra Additional Director General of Police CID Meghalaya Shillong ula pentip bagladon ka jingsha thok ki pait ba lingba ki jingsha phone da ki mobile ni ki landline ki bakam yaldi bakide ki batrai ha ki bank ni insurance bat ki pan ru ya u number jong ka bank account ATM debit credit card CVV number pin number one time password bajuyo ha ki mobile phone da ka bat hok kham tami ki tu ki breu ki bashida khnang banyo to ya ka pisa app ko jongki Kumta la kerpa di kipat ba bakim day ban ai kino ki jingtip ki batikina shaki tu ki ba phone shaki namar ki bank nik insurance company bat ki wei kim jupan ya kini ki jingtip ki batikina na ki pat ba la pentip ru bala dalap ni yo I ya ka jingpenan kam bakla ya internet kam tam ka ba pinsa priang kam jakhlia pressure ai khlung khna ki kam jakhlia ba pinsa priang ha ki ransan pathai jingtip bat ki wei ki ransan laban ujor online shaka www.cybercrime.gov.in kabala pelai daknat home affairs jong ka sarkar pedeng Kanegedek All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Ka diction parade jong kinong sha hika ya ki basic course ka longhnin kasni North Eastern Police Academy IPS ubalashong that aftab Ahmed Ali ubalong director baningkong jong kanepa ulawan mansakhi ya kane ka parade Kumbasan pulangot kinong sha hikai na ki atli ki batch kata ka bat saupusan basic course kila sha pen bam smai da kane ka passing out parade kumbala hajar sanspa san punyongot kinong sha hikai basic course kila pendap na kanepa ha ki saupus nam ki bala Habakran ha kani ka jinglang aftab Ahmed Ali ulayro ya ka te ka jaka pule ya ka jinglong bhakmat e ka jongka bola ai khuble ru ya ki te ki officer khana
Ka basic course basau pusan ka kentup ru ya lai pusau ngut ki sub inspector jong ka arm branch na Meghalaya. Ka general body meeting ba arway jong ka Meghalaya Veterinary Services Association MVSA ka long hinan kasni ha conference hall jong katnat animal husbandry and veterinary Shillong. Usimbot menturang ba ka jula badik miru yaknat animal husbandry and veterinary uba Preston Tinsong ulalong ukongsan. Ha ka jingkren ka jong uba Preston ula ay jingmut halo ka jingdan kam jong ki doktor barung kam thamai ha katnat bagi day banlet ya ka administrative training balai banai hamati kanang ban pindabet shushu ya kurkom tray kam ka jong ki. Ula kan turu ya katnat bakinya trailang pansyim nikila thamai na do tunrai na kabenta ka jingmantoy pat kabha kamyat jong ki paitba ha ki jaka nongkendong. Additional Chief Secretary ka Sorkar Meghalaya ubadai khmi ya katnat KN Kumar ula pintip ha ka jingkren ka jong batang khatsan nakshispa ka jaka ha ka jela la ban pendan kam ha ka rep kuryang bat kane kalabu ka jing ya bakraw ya kinorap ka bon ra ka jing ban khia ha ka jaka nongkendong. Ka Meghalaya Information Technology MITS kalaite bat ka Arena Animation Shillong Global Infotech ban ai jihikai ha ka baide bat ki graphics bat web based ya ki samla ka jela ka ban tre kam ha ki benta. Ha ka benta bahendreo ki khana pule ki bashahikai ki dan arpusan ngut kini khana pule menta ki lapenda pura ya ka jing shahikai ha Arena Animation Shillong bat hinin kasni lapen ko buramiki. Uba AL Heg ubalong menteri katnat ka koi ka khia ka jela baru ba SH Maulong Director Arena Animation Shillong kilai don ringkat ha ka nigasni pagla samru ya ki surnat chakini khana ki bla pendap ya ka jing pule ka jongki. Uba AL Heg ula ai khuble ya kini khana pule ki bla pendap pura ya kini ka jing shahi kai bol ai jing muroi ki bagi dai banlong ki butrei hok bat minat ban kentiu ya la kalong renyang ka jongki bat ban tebet ha ka kam ka bagi trei kat ba kirang yo ya kini ka kabuk siar. Kumba khat lai ngut kinong ti doyong la suba beglayap ha ka jingja ka ba hapo krem doyong East Janja Hills District Meghalaya ka blaja ha ksni palei jong ka tayo ki pulit ka district lai thu ba kini kinong ti doyong kila sakut hapo ka ne krem ti doyong ka ba haksan hajan ka wa liteng hadin bekla kum bakla ya lingba sha krem doyong ba markap ka bla ishra bat ka bla dap da ka Superintendent ki pulit ka district uba Sylvester Nong Tnger ulaong ba kani ka krem ti doyong ka ikumba ka de ka blas lembha. Ulaong ba kini kinong ti doyong ki laban yap Henry kat hadu menta om pa chim la banyo ya ka met jongki bat ka jinglet ajin rap ka nang ya chaprang. Mentirang ba ka jilaw Konrad sang maulong ba ka sorkar kan sa shimda ka an ya ki tu kibriu ki badan benta ba ka jing ti doyong bi an ha ka jilaw. Kakenhon NDRF kinong penyat district bat ki pulit kathan kila penong kila persangkat bala banyo pelat ye kita khalai ngut kinong ti doyong ki basakut hapo kate ka krem. Mentirang ba la kerparu ikipait ba ka jela bakin duai na ka benta ka jingon phaisuk jong kini ki khalai ngut. Kakenhon ilekai na Bihar ka lekai bha persha ya kakenhon na Meghalaya ha kasngi ilekai ningkong jong Karanji Trophy Plate Group Match ka balong ha MCA Cricket Ground ha Shillong nin kasngi ka Meghalaya ka job ya ka jing kenting pisa bakla jet bantit ningkong Henry ka jing lekai kam shimlong kumbala khmi lingti ha ka ba ka Meghalaya ka yo tang shispa arfsan run ha ka san po point san over hadin ka jing bam jasngi ha bapen phai ya ka ne ka kenhon ilekai na Bihar ka yo prapho bad yap arngut kebasa sasau pusan ron banbe umpire la pensenge ke jing lekai RC na ka daw jong ka jing berngut ka sun beneng baro atli kini ki kenhon kim shim la ban kamai bha bad baro ar kla yo duna ya ka lai ron ha ka shi over Kato kubor kelakut kuluan shpi nak All India Radio Shillong hadin kato kanipor ngi soba ka Delhi Station nakapenta ki kubor kata kapor prabajing nyo ikubor haktin Hindi para kapor prakatsan nyo ikubor haktin pareng kini kadai ka All India Radio Shillong. के कारण बार-बार प्रायश्चित करना पड़े